Kaktin ke jong blai ka ong kumni ngakwa ben pulih ke ni ke pon no Matius kalanong ke bar pulai ke dekat ke bakat san ke babel ka ong kumni. Ujisu ong kordit ya pi ki nong tho bat ki parsi ki ba arsap na ba pi ya saudong ya ka duriau bat ya ka rengkau ban pen kelan yam ya wei ti habau la kela pi pen long ya ukon ke dujok u ba arsya ya pi. Habangi pulih ke ni ka ktien habangi sngap ya ke jing ong ke jong ujisu ki don ki meaning ki ba jeliu ki jing mut ki ba jeliu te shwai kata shwa bangin ya pe ya ke ka bau try mut ban ong hang ni ngai khublai shwe pi we baro ha ga teng ba thiang tam ke ban bor tam ka jong try u nong panem jingi u Jesus Christ banganget try nong ai fi ga met ka ba ko ba khia ka man sim ko plo ba hem man shagri u try ba fin ai im ha ga ktien ke jong blai ba fin ai ne ru da ga ktien ke jong blai badahing ta ngitip kumbang ala kren naga por siga por utra ukren bagada galong buang ala janwan tadahing ta ngikren ya kaktin ke jong blai daga jingat ngikren ya kaktin ke jong blai daga jing snows cam maria ga bangi pla ya ga bangi kren ga bangi kai ngitip kan sa jawi tek kumta kan sa long bit tek kumta kanum lat ka wai kaktin ru marga babel ka ong baga kaktin ke jong blai ya ka ba ka kala kren kanum lat ko an puli khndiat ikata ga bentama aga di sham kwa ben kren ga ta benta rega khin ga jong blai ka shu pen kan mau yang hang ni ga ong no Matthews klong ba san ga ni de khat ga ba khat pra ga ong na bo shi shang ong api haban de late no ga beneng ba ga khindo kat iwe I dak rit lani iwe I ba khun khndiat e na ga hukum inom late no tat anda on pendap no ba ro ba khin jong blai ga kren shai hang ni ga ong ba iwe full stop but iwe I komaru ya ga bala tho an ktin on pendap no ba ro tading tai ka way po ka ktien ka bala kren ya ka way po ka ktien ka bala itu lupakan jabit tek tading tangi pla bangi pen bena na margani ka ktien ka jomble ka nomlat ka kren bat kan ja bat ka kren kan pendapat tading ta ka ni ka singi ka kwa ban ya kren om ya ni ka bentahan re na ka way bat ka bentai ka bangala puli menne ya ka ba ujisu kren ya kita ki nongtho bat ya kita ki parisi ha kita ki por kini ki nongtho bat ki parisi ki deiru ki nong ya lap leng kimde ki nong yalap ya ka hima kimde ki nong yalap shisha pang blai kita reki long ki nong yalap ya ka niam but ka thing ka job lay ke thu ba jisu ulong persha plat ye ki nong yalap niam ujisu angumne ong kordit ya bi ki nong tha ba ki farsi ki ba arsap na ba pi ya saudong ya ke duriau bat ya ka rengkau ban pen kalaniam yo wei ujisu ulong persha ya ki nong yalap niam ulong persya ia gini ginong tha ba ki parasi namar kim yalap ya ke hima kim yalap sepang ublai ki yalap sepang ganiam tadeng ta ujisu ulong persya ia ubreu ubialap ya ganiam badai heng ta uang ba piat na ke doriau ba ke rengkau ban chupen kelaniam ya ubreu re onda ha ba kelaniam uta ubreu kelalong ukon ke dujok ba arsya ban ya kitaki nong yalap niam tadeng ta kwa ban ong ifi ke ne ke singi ke bamenta ujisu kwa ba ubreu unshu kelaniam ubreu ba unshu dan hakaniam namar ubreu ubadan hakaniam dan jia per but uta ubreu ubam dan hakaniam kabamut ubreu ju ubreu ubam dan hakaniam ubreu ubadan hakaniam ubreu ubam dan hakaniam tip ya kaniam uta ubreu ubadan hakaniam ushu tip ya kaniam ushu tip ya tegi rukam ki formalities ne kita ki ba udai banle ushu le kum ta kum bala betha ya ne ushu le la kale kum ba kala dai kata ka rukam ya ka banle ani la ya kata ka bala shuhikai pateng la ka pateng la pateng klem da tip ya ka nongkriem klem da tip ya ka jisisha ushu perto bot ya kata ya ka bala hikai kata ka dai ka jingle niam la ne kata ken ka dai ka jingle niam ya ka ba ujisu ulong persya ya kini ginong tho bat ki farasi ke jingkali ke jonga hagane ka sngi ka long hato fidei riewniam ne riewblei hato fidei shisha kita ki breu ki shudan ka kerteng haganiam ne fidan shishan ka kerteng haga kitab jonga jingem tadai da ujisu wan shini shika berthai omban sengniam omban penkelaniam rei uwan ban seng ya ka hima ka jongblei ya ka ne ka khndo but uwan omban sengniam ne ban penkelaniam rei ban penkela ya ka jingem ka jongbreu tadeng ta uno no ubreu bala yo mat yo jisu umensim jong jisu wan hao ba uni ubreu ukalalong ro ko jisu andre ubreu jong kaniam shabar te la ibiang ba andre na shapo
na support ta ka dei bi ka bapot dei hang tau Jisu ya lap hang ni wang ba ka long thik kum kata ka jingtep ka bana shabar la itnat la nyat pushara la pen itnat la pen le ba handre ka ba support ka dei tang ka bapot ba ka basma utong tadeng ta ka GM jong riewniam ka long kum ta na shabar la ibang ba handre na support pat ka dei shisha ka basma utong bat ka bapot handre utau priu ba yo Jisu ka ta ka dei ka jing per ukala na do na jrong ba na do support na support shidu shidu ka long bi kumjo kamdan ka jing per ka ba support ba ka ba shabar ka jong ulong kumjo tadeng ta kwa banong ifi ya ka ka badon ka donut ya ka ta ule ya ka badon ka mensim ya ka ta ule mdei tang ban shupen shabar bangale hok ne bangalong hok re na shapo apat ki jingmut je berkat ka donut ka mensim ka long bet ka ba kinjak suit ka long bet ka ba kinjap ruthai tadeng ta ka ne ka singi kwa banong ifi bau Jisu kwa ifi ba fin long riewniam dan na preng jong fi sha fi la kwa no ban ka niam andre fi perkat ya ka buram breu fi perkat kita gin ong kom no fi kini gin ong kom no fi let's say fi sngo thai tru mo ba ki breu nadin jong fi kini kren ben tadi ta fi ong an si shong la ka shong pen akan kan diam ngan chudon la don kan diam ka kwa ba fi la fi le kom time kom fi pen so bhai ki breu fi pen sngo bhai ya ki breu riewblei ublei khat fi ban shong okay buat yang ab don sa akan diam uang la da pp 1 buat yang buat si sabat ba ai ka ding phna Kalau pi buat yu Jisu pihak ban ba ka ding phna ka keren ya kata ba pihak ban kendo ilade pihak ban kendo ilade la pim pat not ban kendo haba pi buat yu Jisu kata kam pat de ka jing buat ka basisha ban nganget aba pi buat yu Jisu da ka do ka ethan re pi yu Jisu pi mat ka jing ke jo pi mat do mensim jo kata ka jing buat yu traim ka long ka basting tam pi ba makana ka ding phna re ka long ka ding phna ka basting ka ding phna ka basnutnat ka ding phna sisha ka basngobang kam dei ka ding pana ka ba jinjar tadei ta uno breu ba persang ban buat yu Jisu da ka do ka ethan re onda havio pdiang cha yo min sim ba ko jong blai kata ka jing shakari blai ka long ka basngobang ka long ka basngothiang ki jing gin wan ki jing le gin wan hi kin don bi hi kita ki problems haga jim ke jong ta breu re kata ka problem kam long shu ita breu namar ba kata ka problem kam shong shu aga khli ke jong ban pin king khli yu ne ban pin jinjar ban persosat yu kita ki problem bro ki don haga kejat namar ba utau breu don shu hagata ka level ya ka ba usoitan uyo ban yu na ka khli ke jong u henry menta u dia ubreu dan hakawai bat ka level ya ka ba usoitan u dan hapo ki kijat ke jong u tadeng ta bang shakri ubleu pen kala khongpong ladang im dan bu trai usoitan dan ka khli o ha khli ke jong ta ubreu dan hapo tadeng ta u yu u ne usoitan ne ka khli henry anda fil shakri u Jisu pen kala khongpong ba mi fi long ka khli ke jong soitan ba fi yu ya khli jong soitan usoitan onomla ban le show ya ka GM ka jong fi tadeng ta habang idon baru try ka GM kala ka jimut perkat kala tadeng ta habang ibut utra mdei ta mo Shillong riewniam mdei bang Shillong tang kita ki breu ki ba tip ya kaniam ko kom ki breu ki bala kala na do ka mensim para bala kala nga kren fi mdei bang kala mangi mdei bang la ban pen kala la den re de mensim jong oblai o ba pen kala men shwa vi ki breu ki ba bitar ki ba dom ki ba khong ba re anda buan mensim ba ko pi kwa ban long kom tarom la shu namar ba uniu mensim jong oblai ude mensim ba jamnut ude mensim shisha bu yaisha ude mensim oblai asbon men shwa video breu ba kap nap ha video breu shisha ba bertia anda vi la yo you try tip kata ka khti ke jong fi ta ka donut jong fi ka long ka ba kelo shisha men shwa vide ki breu ki ba imban snobang ban le ya ka pop ndrei menta pila isi ya ka pop pi ban don khti ber ka pop na ban im ka pop ndrei anda fila yo utrai open kalai da gm jo fi isi ya ka pop pi i bang sho ya da ka pop wali ki jing bam ki jing di ki jing le ki jong pi baro fila isi ya kita bat kam dan jing snobang sho ru tang ban pet ne ban perkat ya kita kadai yang ta ka abanong fi lada pi sa akan yang pi uju ubreu pi le i ju ki kam but pi long ki uju i ubreu ubaya sa ya ga ju ka condition andre habang yo Jisu u Jisu pakala khopong ga gm jongi tadeng ta ka tin jublai gong ar koren kal nong basan khot kan yo gong kom ta la dau udan ha kres ulong jing ta ba thamai ki ki berem ki la do no akmi ki baro ki jalong thamai tadeng ta ka tin ga jublai gong la fla yo Jisu ga gm ga jong fi ki baro kin jalong thamai ki berem ki la do no kata ka jinglong rem ga jong fi ki la do no
Phio yaga donut ka bathamai yaga mensim ka bathamai. Phio yaga jingmut ka bathamai yaga jingim ka bathamai. Da u Jesus Christ. Tadeng tawa numuhun findan hatu iniam jong pi. Namar tu iniam imla ban pen im yafi. Itu iniam inomla ban le e yafi. Dito ai ba findan hau Jesus Christ. Padeng ta buat yaga ktien ka jong blai. Buat yaga nega jing tho abakot. Yaga iba nega ktien ka jong blai ka ang. Yaga iba nega ktien jong blai kai. Le yaga ta. Le yaga ta. Padeng ta kwa ba nong ifi ka nega sngi ka bamenta. Yaga iba bu try ukran. Yaga iba bu Jesus ukran. Yaga iba ki apostol ki hikai. Yaga iba ki negi shakri ki jong blai ki hikai. Naga nega ktien hap le yaga ta. Ba ngim dewan pentam. Ngim dewan penduna. Apostol Paul wang. Rada don weipat ubayalap daga weipat ka gospel. Long balatim yaw tau breu ken. Tadeng ta kumba tho aga ktien ka jong blai. Kum ta ken ngi hap ban bot. Badi kata Nongkhryiem ka baseng ki apostol. Dau Jesus Christ. Oh shisha, Jesus Christ baseng ki Nongkhryiem. Leng bagi ni ki apostol. Ya katakan Nongkhryiem mla ban pen kelon. Ya katakan Nongkhryiem mla ban pen kala. Pag Bible ka ong la daw tau breu kwaan pen kala long balatim yaw tau breu. Nga kwaan puli ga ni kat aga ni ka por ka ong ni ka tin jom blai. Chiti ki jong Paul si Galatia kalon man ka ong ni kat ban reu ter ka ong. Nga sngolang ngo ba pila ken ria no shen kata nau tau bala kat ifi haga jing ai Chris. Saka weipat ka gospel. Kabamlong ka weipat ka gospel henry tang badon ki ba pen khuslai api. Bat ki bakwa ban pen kelas niu ka gospel ukris. Henry lada mangi la niu angel na beneng ngi thu khana api ya ka no ka gospel ka ba per na ka bangi la ya thu khana api to ai ba unlong ubala timno. Ka Bible ka ang ta ya ka ka bala hikai daki apostle. Telada wanda weipat la ni wanda angel ru ban hikai ya ta long bala tim yu tau brio. Namar ba balai maka Bible ka ang ta bagi sengi ki ba khado kindan ki breu ki ban pen khuslai ya ki ba bon kila don na ka ktien ke jong blai kila don na ka ni kan Nongkhryiem ka ktien ke jong blai kila anget te ya kan ni enrei la don de ki weipat ki wanra de ki weipat ki chikai ka chikai ka ba ki ong na ka testament ka ba rim ngi haban le kum ta na ka testament rim ngi haban le kum ta kum ki banget la don ki breu ki ba long kum kita ki ba hikai ka ba kum kita long balatem yu tau breu ka testament berim ka dei tang ka serngeu kajing pendap barok kadai ha testament ka bathamai tadeng ta kwa abanong fi kane ka sngi wanom im shu aganiam pilip hai biang shganiam pilip hai biang shakata gi rukam pilip hai biang shagi ege barok long balatim yau tau breu tadeng ta don ki breu ki ba rakhi ki sngi badi ki benai upol wong kumnil nong basau galatial nong basau khot ba praga ong remen kata ba phim shimla ithu riewblei fila long mrau ya kita ki ba nalaka jong tan rai kim long ki blei Rementa bapila yo itu riewblei henry kamtam bala itu ya pi dau blei ken hatu kumno bapi pai dien pat syaki jingkai gi batlot bat bommentoi haki bapi kwa ban shong mrau pat sesisien pi sumari sngi bagi benai bat ya gisnem upolwang ngasngo shipting syapang jongpi yo kumno re ngalatrai lena syapang jongpi kat ningi la tray polong kat ningi la tray ridon pagi weipat ki bonra ya ke jikai na ka testament ka barem syakiniam ki rukom biang pingat biang syata am upolong pi sumari ya tagi snam ya tagi ya tagi benai ya tagi sgi wang asung shipting shisha bangala long kombo syalap ka ya pi lani ngala syalap leno ya pi tadeng ta kwa banong fi ka ni sgi utrai kwa engi bangin long ki riewniam ki badon hakiniam ne bali phai bang skiniam mendai ne skiniam ki bla hikai de wi jatniam ne de kiniam ki jong Moses na ki de egi kiniam wat ting ke Shillong kristan ru kala long niam utrai kwa engi bangin Shillong ki riewniam kwa engi bangin im homen sim badaga jingsha ki ba im haga ktien ke jong blai tadeng tau Jesus on pin shakri ublei kumilti ya kita ki nomani ki ba mani ga men sim badaga jingsha in spirit and in truth how men sim badaga jingsha ga jingsha ka de ktien ke jong blai u Jesus de ga jingsha ba fin yo kan tang ile de ga ktien ke jong blai ba ga jingsha ka de ga takan ba ngai tran kar khoi fi ga ne singi ga menta fi dana ga jingsha ga jing im ga jong fi ga akala ka jing im ga jong fi shisha ka along bet na do tan rai na do tan long kam dei bo pishpen pau shabar kam dei bo pishpen is ka prathai kum bo pen i gini ki nong tho be gini ki farisi ki ba le men le ki nong duai ne ban shule men le ki riewniam ki ba dan ka tur ke jing long riewblei ki ba len no e ka bor jong ka
nak ini to paino ong ktien ke jong blai sti ba arde matin la malai de khot basan ka kren ni kata paino naki ki sudan ka dur ke jing long riewblei ki parsi ki ba arsap ki nong tho ki ba arsap ki niam ki ba pher kadai tang ka jing arsap sha ka bo shpen I shabar ka biang Henry hapo kamdan ka ba shisha dei tang u jisu u bala ban pin kala ya phi dei tang u jisu bala ban pin kala ya ka jingem shisha ka jong phi but kumba ong ktien parang inside out kan kala shisha kumta tadai ta utraun ker khoi fi ka ni ka singi ka ba manta ngai utraun kwa fi fin long ki riewniam re kwa fi ba fin long shisha kita ki reu khoi ki jong u ki reu khoi ki saints ki jong u kita ki reu khoi ki riewblei ki jong u tadai ta kwa man dwai nam ta jong fi ni ka por fi don ki jingleng a fi don ha niam kwa mi na niam mi no nai sa ha niam one show jisu pediang yu jisu bat nganget pin em ka jing em ka balong kum ka jong u jisu ngakwa ba fin yesriem yu jisu ngakwa shisha ba pin nam de ban shep tieng ye ka ba ki breu ki ong wanum shep tieng ta ka buram breu and to kham shep tieng ye ka buram blei if yo ka buram breu fi do ka buram blei if you do shisha ho if yo ka jing ro na ki breu fi do ka jing ro no blei am kam to shu ta ka jing em ka jong fi tarawa jubho igi breu ka babel ka kren ni kata galatia wish fokong hatu mentang abho igi breu ne ngabho yu blei nani ngawat man pensubha igi breu ladang-adang pensubha igi breu ngam shim la long shakriu kres tadai ta wanam bho igi breu wanam bho ye kita gi ai jong ne pertain re bho yu blei pensubha yu blei ngai tran ker khoi fi ne singi menta inadwai tran ni pon nga aingo imego pa mar jisu ngitip ke negawai mem kwa ako kan rat try bagi breu kin shukalaniam bar hadin nantakin kelapat arsha ki khun ka dujok ban yi kita ki nong hikai niam na duai go try jisu man ai ka bori ni ki khun ki jome bakin long shisha ki ba shisha ka ba mehi man yo ban pen kala mde ban shukalaniam re ma de ma me ban pen kala jingem yi ki khun man pen kala ga jingem man pen kala ga jinglong man pen kala na dong sedong na ru na tan rai na ru na telong na ru na po ba kan longum taru shabar kedua yang kerkoni ki khon ki jome try pagano no bor asap no bor jing dum kano no bor jong paman borok kata kan like kan ria no bangada ngai I ka kamba ga jome ga gm jong ni ki khon try kerku me ko pa nginget me kren me kta me pen kendo kedua yang kerku kerteng ga jong jisu amen try kerku pi chakri try hom se me ga jisha chakri try kat kum kada ka ktien ara fin mani try fin yero try bawa yo imuslim khoi ke jing im kala kala na dang sedang tran ker khoi fi ngin sai sham pa la sha ki khule shibon amen